Pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ka Simple Life Story. Ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ka la nang jan nang jan. Bad ki candidate ki la sdang ban ïaid ha la ki jong ki jong ki constituency ba ki mut ban aireng. Kumba ju long baroh shi katta, ki paidbah ka jylla Meghalaya ki jied ïa ki nongmihkhmat lane ki MLA sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla da kaba pynshong nongrim ïa ka jinglong shimet u briew bad ïa uba lah ban ïarap shimet shimet ïa uta ki kham ïañion. Kane ka jinglong khwan myntoi shimet ki nongjied ka la ktah pat ïa ka synshar ka khadar ha ka jylla, ha kaba la ïohi ba ka bamsap bampong ka la jyllei ha ka jylla. Kumba ong u Bah Prestone Tynsong ha kawei na ki jingïalang paidbah ba la hap ban tuh na ka bynta ban ai ïa ki paidbah khnang ban jop election. Nga ngeit ba ki 60 ngut ki MLA ki kubur ïa kata, namar ban pynmih ïa ki jinglut ba ki la lut ha ka por election ki hap ban thaw da ki lad ki lynti bapher bapher. Bad lada lah kin ïoh nong ruh lai shah saw shah ban ïa kaei kaba ki la pynlut. Dei na kane ka daw ba u Baduk um lah shuh ban jop election, namar haba ki paidbah ki jied nongthaw aiñ kim peit ïa ka jingshemphang, ka jingstad bad uba lah ban ïasaid na ka bynta jong ki, hynrei ki peit ïa uba lah ban ai puk puk. Kane ka rukom jied MLA kan buh pat ïa ki paidbah ka jylla ha ka jingeh, namar lada ngim ïoh ïa ki nongïasaid aiñ kiba shemphang bad kiba stad, mano ban ïasaid ïa ngi, khamtam haba ka jylla ka ïatakhuh bad ki aiñ ka sorkar kmie. Ngin ïa phai hangne khyndiat shaphang ka CAB kaba la kylla ka CAA ha u snem 2019, haba ka sorkar BJP ka la pynlong aiñ ïa ka. La mih ka jingïakhih kaba jur ha ka jylla ban pyrshah ïa kane ka aiñ. Ki paidbah ki la mih sha surok ban pyrta No CAA, Yes ILP. Bad u Conrad Sangma uba long u Myntri Rangbah ka jylla u la mih madan lang ban pynpaw ba ka party NPP ruh ka pyrshah ïa kane ka aiñ. Ka jingleh mynleh ban pynbeit ïa ki paidbah ka la treikam, ym tang ba u la lah ban pynbeit ïa ki paidbah ka jylla, hynrei u la lah ban pynngop ïa kiba bun ki political party ha North East ban lum lang ban ïa pyrshah ïa kane ka aiñ. Shiphang ngi la sngew sarong ba ngi la ïoh ïa u Chief Minister uba nud bad uba kloi ban kit ïa ka khia ka shon u paidbah, ym tang jong ka jylla hynrei jong ka North East hi baroh kawei. Hynrei khlem poi pyrkhat pat ba kane ka dei tang ka jingleh mynleh jong u ban pynngop ïa ki paidbah, haba ynda poi ka sngi ban rai ha ïing dorbar Parliament la yn ïa pyntreikam lane yn ym ïa pyntreikam ïa kane ka aiñ CAA hapoh ka ri. Ka MP ba marwei jong ka NPP, ka Agatha Sangma, ka la kyrshan ba dei beit ban pyntreikam ïa kane ka aiñ hapoh ka ri, haba ka la vote in favour ïa ka CAA. Khlem artatien, kane ka dei ka jingshet kylla kaba heh bha ba la leh da ka party NPP ïa ki paidbah ka jylla, ha kaba ka la long kum u paralok uba la ïeit bad kdup ïa la u paralok khnang ba un ïoh tynrah pat nadien. Kane ka mat bad ka jingleh jong ka party NPP halor ka issue CAA ka dei kaba u paidbah ka jylla um dei ban klet, bad u dei ban da pyrkhat sani bad pyrkhat kham jylliew shuwa ba un shim ïa ka rai ha u snem 2023. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor, ka channel jong ngi Simple Life Story ka dei ka channel ka bym don bynta bad kano kano ka political party. Hynrei ngin nang wanrah shibun ki video kiba don jingïadei bad ka saiñ hima sima. Te khnang ba ngin lah ban ïatai ha kaba ïadei bad ka jingbha bad ka jingmyntoi ki paidbah, ha kaba ïadei bad ka saiñ hima sima, phi lah ban subscribe ïa kane ka channel bad share ïa kane ka video sha ki paralok jong phi. Te tad haduh ngin ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun.